megalayapost.news. Kasunjuk kirang bash nong Riboy District menta kasingi kalasong jingalang deka Executive Committee Hasaidan banyatai badia thir halor sibun kimat kibakta ekisnong kitha barka imlang kasalang banna kabenta kabhagamiat jong kisnong boper nadu ko umdi ka boarding electric kajingdu kamai kinong ri na kajing jelai kisnyang bat kisiar bawan nabar bat kiwei haba kilat patai kubor na kaliang ba PB siliang General Secretary kasunjuk hakajing don lang ba BB makdo chairman lambat kiwei ki pararang bash nong kilaong bakum kasunjuk kalasong kerpang ya kani kajingyalang ban ya ke General Council ban penlong haubana jembang mentau senam banyak keran halor sibun kimat kibakongsan na kabenta kabah kamian katham Riboy. Sunjuk kirang bak senong Riboy District menta kasngi ka khandriu terik benai April arjar pendriu layok ban penlong ya ka Executive Committee jongka sunjuk kirang bak senong hang dia ponong po. Ki agenda ki bana kaliang jong sunjuk layok ban keren ki don katok andi ki mat ki ba kamkongsan kabenkong kabang layok ban ya keren kan kasngi kelong halo kajing tumu jong ka sarkar bon khot tender no na kabenta kanika jing supply ya ka material jong ka MGNRGS halo jong kani kajing tumu jong ka sarkar na kaliang jong ki nong iram snong ki chairman jong ki VC ni persajur halo kani bata kawi kajing mut ngilarai ba ka sarkar kani ban pendek bet kumba juyat bersekata ka ba ki vendor kindehi gitu ki ba ka VEC kalau dapat menjur ke ba ka VEC kalau dapat approve bat nginom pediang dari liru ba ya ka material jong ka MGNRGS on su khot tendar no kumbla tumbu da ka sarkar halo kani nak kalian jong sunjuk nilai yakut ban pha da ka jingtho sha u minister beri concern jong ka sinar develop nak benta ban penpau ke jing persya bukum juru sha u deputy commissioner bat sha u PD jong ka Riboy District kamat kabar ka bangilio abanya keren hakani ka sigi kalong ba nakalong jong sunjuk ka jingat lenti ke jong ka ngila sgodon kam ban khot ya ka General Council jong ka sunjuk kirang ba snong ha Riboy District hakabaya kani ngilesim ya karai bangin khot haka pratrik jong upnai me arajar arpundriu hang ni ha po nong po library hall haka por sipo bujem step dina kaliang jong ka Executive Committee kalasanya office ban pinbit pinbiang na kabentakan ke General Council hakaba lakarpat ia kirang bak senong jong barok senong kibran hapok ka Riboy District bakini poirenti sia kanika General Council na kabenta begini penyatai ia kijing wat hikam kibidei bat ka bahagamiat jong imlang kasalang ka Riboy District hi barok kawai pat kamat ka bangilio bania keren kalong ba kajing wanrung railan jong kini kimar bam kum kadok siar landi kisnyang sepok kajela kajungi te kaniru kade ka ba kipai ba nongri jingri kilai ut kila nam hakisnong kita gujungi hakaba utu usnyang lokal gujungki ka kimdon dor su menta hakaba uni usnyang bawan nasabar jela ula jelai ba kadika jela kajungi tingim tip nakaliang jongki nong pej nong i khamtam ya ka veterinary kile akon kodor nomor ba kani kajing wan rung kertep jongki diki ki dok sniang lani ki dok siar syakani ka jela ka jungi krakta sisa ya ka kamai kaji jong kini ki lokal ke jungi lani kini ki nongsong snong ki bari siar risniang ti kumta nak yang juga sunjuk ka bidi bakaniru ngilaya akut ya ka banbu tak ka jingtho sya audisi ba kujuru syaki minister concern ka bidi pek ya ka tanat veterinary nak bentaban banwanra ya banweng ya kini ki jingi jong ki nongri jingri bat ki ba im dakaba kamai lang ba kani ka jingri hapok snong ka thaw jungi kawai pat kamat ka pangilio banyak keren kade ha kabidi bakani ka jing teko jong ka jal jivan mission tekani kade ka isu ka bana kaliang jong ka sunjuk nilai keren ka pors ka por nilio ru banyak keren ya ki minister ka bidi pek ya kani ka benta hoj ki bubun kisnong kila de ki jing kirku dari gidon ki bubun ru kisnong ki ba kani ka jal jivan mission kalawara panban ka jing yamai apa deng ki nong song snong mensua kawai ke platform common platform pra khnai tili kilong yeng kitang yo matran kam da kawai ke platform namar ka ka biang hari kumulang mata na do ba la distribute la de la sami itu syaman lagi tliwing kalawan ra ka jingya mai ka jingya nya ka bakirang ba snong kilawa kelumar kli teke ka pada kaliang jungi kum ka sunjuk ngila sim ya ka jing ai jumut kirang ba snong ki para ba snong kalong ba ngin sabu ka jing tho sya chief minister ba kum si minister ba de pek ya ka ni ka PHE department ba kintau kirat kelenti kumno ba penbiang ya ka sus hakini kisnong ki ba don ni kan ka jing teko hakabidi bat kajing menteri ya kajal jiban mission bat sekawai kamat kabana kaliang jong kasunjuk liyo ek panikiran hakan segi kalong hakabidi bakan ka special intensive revision kabagi tip SIR hakabana kaliang jong ka Election Commission of India kala persyang ni kaban
penterikam hagi babun ki jela hakani kari India ka jongi bat kumbangi smutu bah hakani ka jela Meghalaya ka jongi ru nakaliang jong ka ECI kan sa penterikam nakabantaban le ya kan ka special intensive revision tiga ka bangi sngo kalong ba nakaliang jong ka ECI hakapor baki pensisa ya ka permanent resident jong uno na kano kanong sungsnong hapo kanika jela Meghalaya ka jongi kinom pediang su ya ka sernat lani ka residential certificate bala isu da ka dorbasnong lani da orang basnong tikani ka jing temu jong ka ECI lani Election Commission of India banom pediang su ya ka sernat kabu jeng ma ya ka jela ka beritpat ka jongi kamtam ka jai edukasi jantia namar ba kumbangitip ka kasi jantia ka hapo ka schedule gidon ni ka autonomous district council ka papet ya ka banpene ya ka riti ka dustur ya kan dikajai berurit pak ke jungi te lada kampediang su ya kan dikaj residential certificate lani kam itu su ha jing sisa ya ka jing long tradisional kamut ka ka banja namar balese ubawan song sisi arsingi uno ubar jela ubawan song sisi arsingi hang ne sunong jungi lada u apply ya ka residential na kita ki gazette officer leng bagi BDO ki DC pemerintah ter kamut ba kabor jong kirang basnong kanam gon su akata kapor dan aliang jong kesunjuk kirang basnong ngim persya ya kani ka SIR hendrai ngim persya jur lada ka ECI kampriang ya ka sernot ka bala isu da ki dar basnong lani darong basnong ban pensisa ya ka jinglong tradisional permanent resident jong uno lani ka no ko bri gi busyong pasa hang ni hapo kisnong kita ko jungi hakani ka jela khasi jantia ko jungi Meghalayapost.news